Ïa ker ni ïa dur me le. Ngi la don ryngkat bad ngi. Tad haduh ba ngi la lah ban pyndep shibun ki kam ha ki jingrakhe ka jingsdang burom ïa ka jingwan long briew. Ba kham kyrpang eh U Kynrad, nga ngeit skhem ba thik ba ïohi ka jingthmu jingangnud jong ngi kum ki khun jong ka balang. Te ha kane ka sngi kata ka long na ka bynta ha kaba ngi dang ïeng angnud, na ka bynta ban ïaleh kmen leh sngewbha ha ka jingkha ïa me ko Kynrad. Lyngba jong kine ki jingkhawai ïa kaba ka balang ka la pynkhreh, lyngba jong ki jingai sngewbha jong ka dorbar shnong. Trai, nga da duwai, men isynei ban kyrkhu kyrpang ïa ki nongïalam jong ka shnong ka thaw jong ngi ko Kynrad. Ïarap ïa ki, ai ïa ki ka mynsiem ka jingsngewthuh ha kaba kin nang ïeit ïa me nyngkong, ha kaba nang ïeit ïa u paidlang jong me, na ka bynta ha kaba ngin nang shlur ban ai sha ka kam jong me, ha kaba ngin ïoh ban ïashim bynta ha ki jingkhawai kumne kum ka long ha man la ka Christmas.